Shubor nakaslem jong unong san Hima. Ban penkala ya ka kamri Khñiang wat ban Kyntiew ya ka yok ka kot kinong ri Khñiang ka Central Sil Board ringkat ka Research Extension Center Shillong kala penlong ya ka Risham Krishi Mela na ka benta kinong ri Khñiang ka Thain West China Hills District. Ha ka nikasi ladan lang unong yalam kaliang persya ha ki HADC uba Titos Khan ubelong ru MDC ka Sora kum ukongsan. Ha ka jinyalang ka belalong ha Community Hall ka wa ya jer ha ka khatlai tarik leber. Uba Titos Khan kumukong san ule ro e jingtre jong ka bot ban Ïarap ikinong rap ka than dak ba pen pa bo umpat tip hai ka te ka sop jeng handai ka ba ula ban sngut hu ka long ba ka Central Sil Board ka penchlo ikinong rap jong ka jila ban pen bhai ka jing pen mi jan ba bha ban ri ya Khñiang bat ban pen mi ya uksai ki wede ki bal ajing kren ki long UEM ka GHADC uba Medling Swear Dr. S Gandhi Dos Director CSB CSR and TI Berhampur West Bengal ka Zonal Officer Sericulture Department Khasi and Kyntiew Hills ka kong RB Lingwa u District Sericulture Officer West China Hills uba Riham Lang Sinjri hagjinon lang u BDO ka Thatlas Gain Dr. Khñiang Skill Development Officer ba El Suchen na lor kiwe ha ka ne ka mela lapan ko buram ro ki khat arngot kinong rap ki bra le bha ka ni ka kam kumju ka jing pen inam yagi jan bat ki ksai ba pher betul. Apa waktu driver sangat berkesan. Lama kan tu. Ni warna ni. Sukho bagani ka jingya kendu hapdeng jong ka kabala pelong da ka department jong ka sericulture bat phi ki nong rap ki balong ki nong ri Khñiang ka department sericulture ka de ka wei na ki department ki bla rimma aga jela ka jungi re ka bak subsi kalong bagani ka department kat banang ya isi ipor kalanang rings dot namarba bo nangingim sim interest ya ka jinglong important jong kani ka department ngai I dalam ka jong ikhmat ya ka sericulture farm ka badon hante ya po lauso tun ya ka banga ju sultanat ya ka bangan leyai ka step ang tu ngai ibai ki building ka jingri ki Khñiang ka jing thungi ki ding kaduna ba dana ta kadaw bon ngim ya sim interest Henry sisin perkhat kani kari Khñiang kade kaba Donkam hado kata-kata namar balai daga jingri Khñiang daga jingpenmi yakin yang rendia bat yang rusom kawan ra kade ka tradition ka jungi kade ka dustur ka jungi bangin yo yaki jan ki babahama ngamtip na pedeng jopi kat nungut ki bejui ya karyam shela kanungut na fi batip ya ka jan riam shela nadu ki por ndai thai ka ni ka riam shela ka ni ka wei ni ki riam ba pau ba ngangadi na po shela tangba ngami khmat na po sora konsensi bat habang awat ya ka ni ka riam kalong ka ba adu kata-kata ba niyo agini isni bat kadai ru ka riam ka ba remma ka shongdor kumba sausan hadu sanpo wajar siriam tiladangi kumki nongrep ni penne pansa ya kanika thain jan dau jan rendia ba jan rusom kanong ka ka papan mentoy yangi karmen lang ba kanika program antasi ka kapan motivate lani kapan aimen siam ifi ki nongrep ya kanika thain ba phinia shim thia ba ya kani kajing thain jan bar ngakwaru ba ni thu ipi hangni ba Hawaii ni don ru minister bapet ka sericulture ibadeiru perlok badeiru presiden jong ka parti ka jongi UDP
Angit ba lang ba jong ingin saya keren na kalian ka jong iru kung ki MDC bedonang ni ba in simkhia na kalian ka jong iru kung minister ya ka department kanang banla ban Kyntiew. Bat nga kwa ro ban yathui pi ni ka por ba kani ka kut ka banga phong kadi ka basu da karan dia. Nga phong kanang man ta si ni ka kut. Mabalay nga juyo ini ki dia man bangalet function. Dengan perkhat ngan le ini ka jan. Larang ala bu hayen ka don sibun ma dagi spa tali. Dengan lasu dia kani ka kut. Bangan itu pi kani ka kut kala aslam bat kat panang sai kanang itanan. To get good results, good yield, good profit in the sericulture, particularly mulberry. In addition to that, Khñiang silk also showing a promising progress in the state. The productivity of raw silk of Khñiang silk, that is including Tasar, Eri and Muga, it was 639 metric tons. Because this Meghalaya state is supporting mulberry as well as Khñiang silk also. Khñiang productivity is more like Eri and Muga as well as Tasar. Maybe Tasar is very less also. In the year 2026, 1,133 metric tons of raw silk production achieved, but it was 639 metric ton only in the year 2014. So last 12 years a tremendous progress has been made. This is encouraging to other states of India also, because Ministry of Textiles also giving guidance to Central Silk Board to increase the silk productivity to cross the 50,000 metric ton. Jong Agriculture Department kani kamela lani kadai kajing yalang kaban penken mau ya kitu kibala telot ban Khñiang man sedang no biang sahisen kani kadai kamela kaban penken mau ya kitu kiba klan bah ban yu Khñiang bakin lang yai klan susu ha kajing yu yaki bagi kitu pat ki bampat juri bakin sedang no nado mentah ban next camp bakani kamela kan ai mensim kan long kajing ai mensim yang iwei hamtam ya pi long Khñiang but dai lang ba jong pi baka department jungi kalong kumni klam ma pi ka department jungi kanam long satya kumni kajing ya kendo lang baro ki para nong Khñiang lani kita ki beneficiaries jong agriculture klam pep kan ai mensim susu ya baro ki wedan lang hangni ni da pertu shikat dai ya kajing trai shitom jong pi hakini kisni bat kini kisnam ki balai bat kani gamela kan Ïarap ban ai mensim susu ya pi hakisni ki por ki bandangwan kata ka ju kalong ba habang ang iya kata ka luksa kalong ya kani ka than den diwan kikimi ki pahang ti ki ri Khñiang ki thanjan ki hikai ki kun bat thanjan onda ki kun kala thanjan ki phali school like class kala pudi ki jingpuli jingki bala he ki dan na pedang jingki bala pas engineer dan ki bala pas ME ki bala trai sabat ha ba khadu ki umno ka jingmi bat ka jing yo nang ting bagi trai sabat kam ya ha bat kata ka jing long ka jing yo kam ya ha ba ka jing siu la dangi trai ye menta ki wan phai yang chala yang ki trai bat ki long ki entrepreneur nang ti na po ngi ron hadu riu nyungut ki entrepreneur mata ki de ki kena samla ki bala nang rasta tak kata ka ju ka jing wan ra jang ngi pi kalong kata ka ju kadai ka usamba bangan bat api baki hikai ikun kanang bakila ban mi ke entrepreneur nang ni nama kampun tang haka jing ri Khñiang kadang don sigi benta kadang ka ri Khñiang kadang ka penmi sembah ka ri wi entrepreneurship nama menta ka wi ka la bakin long entrepreneur ka penmi sembah pihak pada register ka seed act lalu pun register ka seed act on the register ka seed act haka Central Silk Board ya pi empau kama jong ketigi seed producer lani ki bapen mi